Saya sien ngadap da jing sungu yu blai. Bat da jing so it yu piru. Namar bo blai ai kini ka por sai sien bangin ya kren bat pi. Bat ngada sungu it yu piru bo pi ngap ya ka tien ka jong blai. Dan apreng jong fi ngap namar pi it yu ka tien ka jong blai ban ngap ban yo sngo ya ka khubor ka Nongthymmai na gasngi shagasngi. Hoi ngi pule ka ju iska ju ka Bible henrei ka Bible kam ju Nongkhryiem. Ka Bible kam ju temen. Namar ka Bible ka de ka tien ka ba im. Bar pi ngap ya ka tien ka ba im. Namar umi no blai u ba im. Ka tien ka im bat ka yai Nongthymmai man la gasngi. Bagani ka tien ka minister ne ka shakri ya pi kan. But ngeit baga tien ka jong blai kan dalong jingker ko ya fi haba pi ngap haba pi shashkor but kam tam e haga ba pi ngeit ya ka tien ka jong blai ka Bible ka ongi kini ka way to ngeit how try de la ka dohnud baroh but what shania halaga jong ka jing champang ka Bible ka kren ya ka ta ka ong to ngeit how try de la ka dohnud baroh ngeit how try da ka dohnud baroh mde bam chu ngeit tang malomala mde ban chu ngeit tang da ka jabing ka jong fi na tang da ka jing start ka jong fi da ka jing su thu na ka jing la bre ka jong fi da ka Bible ka ong to ngeit how try de la ka dohnud baroh kamde tang khndiat baroh mde tang khnai point khnai percent ru baroh ngeit how try to ngeit how try de la ka dohnud baroh ka Bible ka ong suk utau bre u ba shania how try baru baga jing shania jo u long u try mde tang mushu shania malo malahan re shania baroh how try Kalau fidan ki jing shania how try fidan ki jing le shania how try la film dan shu ki jubab ha ka jingem ka jong pi pai sa ka khtin ka jong blai namar ka ni ka Bible ka bangi pule ka download ka jubab baroh hang ni bateng teng im dan jubab ka da ko long bangi ngim pule ka khtin ka jong blai ni kili pan ban balai yang akum ni balai ka jai yang akum ni hatu blai isi mo yang hatu blai it mo yang hatu blai tip mo ya ka ni ka jing kat ka ni ka banganga don hoto yo snow mo Shubun bi tang de ki jingkeli henry la pitep ya ka ni ka khtin ka jong blai ka ban ong fi pindai u breu le ni ka breu ka ba mentam do kata-kata namar ha ka khtin ka jong blai ka don ka jubab baroh tadai ta ka ban ong fi ka ni ka ski ka ba menta ngi pen snow ba pen snow ka khtin ka jong blai khanang ba fin yo snow ru ya kata ka jingkermen ka ba blai ai fi le ni ki lenti ki jong blai ya ka ba blai open snow hapi le ne u hikai hapi gomno ba pipinia la fi don ki jing fidan ki jing le namar ha ka perthai ka bangi em kam dei bangi la don lupa ha beneng ngi don ha ka perthai bangi don ha ka ni ka ri klau ka ri ka ba terkhong ka ri ka ba tang da ki jin jar ta ki jing da ki jing pen shoi da ki jing le ki ba haru kom nga ka ba fi la da ngim don ka tin ki jong blai ngla ja lenti kata ka de jing sha la da ngim don ka tin ki jong blai ngi la ja lenti ka Bible ka ong ka sam shi spa ka khandai ka khot shi spa san ka ong ka tin ki jong blai ka long sharak ya ki kijat jonga baga jing shai ka lenti jonga la fi don ka tin jong blai ai jing shai la pshong ha ka ying klem ka jing shai pin le kum no long hi tharai pin chat jing chat long hi tharai pin bam jing bam la ne fin trei fin kta la da kam don ka jing shai ka ta ka ying ki jong pi kam tam da la miet da la dum pin le kum no ngai fidan kam jing shai la da idi jing shai ibarat ru kum isyarat kala biang ya pi ha ka por men dai kam padon ka ni electricity kam padon ka ni light ki le kum no I thang ni isyarat but ngai kan ma ha ka por ka men shai thu ipa janga yong ba ka por ba ki krekot ki pon kam tu isyarat pin isyarat mo ki on da came step na ka thlu khmut kala yong lut baroh habaki pule kot namar balai kami nak tu ka syarak kami itu ka tedam baka don itu jing shai ibarat ki pule kot dai tu jing shai ibarat ngakam na ha ka por jongar dang don ki lenten mo ha ka por mata ding mi isu ki lenten rei ha ka por ka jongi du ngidang I ki lenten ki don daka yet ha ka por mapat don light ne ha ka por ba lip light ngi si penon kam da ki tu ki lenten bak tin jo blai kalom tu ka lenten kalom tu ka syarak ka baret ka ba jing shai ki kijat jongi ba kalong tu ka jing shai ka ba kraw ka ba pen shai ru agalenti ka jongi Talangim dan ek khtin ke jong blai shisha kwa abnong fi ka perthai ka sakma ka ne ka perthai ka ya ha ka jing ruma ka ne ka daw ka long namar ba kam don ya ka khtin ke jong blai tadai ta ka Bible ka ong ne to ngeit how try dala ka dohnud baroh ngeit how try dala ka dohnud baroh ngeit sin bo try hikai fi sin bo try peni fi sin bo try yalam fi ngeit how try dala ka dohnud baroh ka bot baroh Tadai ta kwa abnong fi wa ju shania e ka jing snow ka dohnud jong pi ne wa ju ya ru da ka jing snow ka men sim ka jong pi
Henry kat kumba ke ketien ke jong blai ke hikai. Namar kata ke dohnud jong fi kalak ban baklaro. Kidon kata ke jing ong ke ba ong love at first sight. Na kata ke jing it ha ke jing i ke ba tang shu in kong. Kalak ban syukur ka taro. Ngakwa ban ong fi Henry ladangi ngi puli ke ketien ke jong blai. Nginom la da lele ru ban bakla ke jing im jong. La fi ya bi tik kat kum ke ketien ke jong blai. Boleh ada batai lupa kelenti, ada batai lupa ia kata ka jing hikai baroh ia ka banginum sakama ka jing im gucungi. Pala dengan jing elek baroh ka babel ko mga ong ipi ka don ka juba. Tadi ta ko abon ong ipi ngeit au trai dala ka dohnud baroh ka babel ko ong ikini ka way ba ka dohnud ka kham syukur bani ki e baroh. Kan mau la fiat ka dohnud ka jong fi fiat ka jing snow jong fi ni ta ka feeling ka jong fi ka emotion ka jong fi. Ko abon ong ipi pila ban ja lenti. Pila ban sakma haga jing im jong fi wat chania halaga jong ka dohnud ka jong fi baka babel ka ong bo tau brio u ba chania halaga jong ka dohnud jong ulang ubiet ong ka khin ka jong play u ba ngai kata ka dohnud jong ulang ubiet tapi play proverb arpu pra ga khat ka ba arpun riu ka kren ni kata tadai nda ko abang fi ngai au trai dala ka dohnud baro ngai bet ngai ya ka ege bo trai ku lar fi ngai ya kata ka ege bo trai ukren hapi nget ya ke bo blai ula ban le kan kum ta ka bor ka ba kraw ke jong nget kran luparo ya ke bo blai ula dap kran hapi maru blai unum kran ke ka ba dum u blai unum kran ke ba long tim u blai unum kran ke ta ka ba long do jingkerman u blai unum kran ke kata ka ba long ka ba pinram la ne ka ba poi se nga kwa ba no fa blai ukran be ke jing sha ukran ke jingem abo ukran ke jingkerku ukran ke jing pen khia ke jing pelat ka don be ta ka jingkerman ha ka jingem ke jong fi bat ka don ru kata ka lawai ke ba pernai na ka bantai jong fi aba fi pule ya ka tin jong blai ublai ukran be ya ka pernai ya kata ka lawai ke ba pernai ublai aba ukran be ta ka lawai ke ba pernai ha ka jing em ke jong fi tadai ta kwa ba fi ngai au trai dala ka dohnud baro wat chania halaga jong ka jing champang ke jong fi wat chania halade tentang fila start tentang fila experience ka jing em jong fi si fila khamrang ba ka jing fi ngala experience kita ki baro bala da kawan ngala khamla mangala kham start manga da film pensyong Nongkhryiem mila dia ka ketien ke jong blai la baklalut kan mau ke ni ba udan usiem u bakarteng u Solomon udai u brio belalong siem ka por ba udan kena tading ta ka por bola long siem u blai u kelina u ko Solomon me kwa ayo o Solomon am udai shisha u start la dei lupa u start shwa bon yo jing start no blai la dei lupa ba start ko am no fi ta daw namar bu start upan ya jing start no blai tading ta namar bu pan ya jing start no blai u blai u ai jing start blai u tading ta ha bu yo jing start kana ke jing start sya ka pen benanam ya u Solomon ba ke ba ule ya ke ba urai ka dai be da ke jing start blai u yo ke jing pen sle blai ke jing pen sle jong ke jing start but ha bu dan ke jing start ho ka ri ke jong ka karoi ka man ba ki biang dan syadong dan thma ka por ka jong u Solomon ka dan ta ke jing suk suda ka dan ta ke jing karoi ka dan ta ke jing paho agi ke baro namar ba u Solomon udan ya ke jing start ka bala pen sle do blai ha u tadi ta ka babel ka ong la da fiduna ke jing start to pananga ong trai Jacob no meneng kong rekod ke besan ublei jengi umdei ublei ba kenok ben ban ong chis me pan jing start ngi me bi ublei usul tenat ban ai fi ke jing start la da pidan kam ya ke jing start tadi ta la da pide ke kemi fidan kam ke jing start la da video kupa fidan kam ya ke jing start la da video entrepreneur la ne tau businessman fidan kam ke jing start la da pide ru kata ka business woman fidan kam ru ta ke jing start ke jong blei fidan ha ka office ke jing trai ke jong fi ha ki school ke jong fi ke jing pule ke jong fi ye ke baro la fide nong hikai la fide ki no ro fidan kam ya ke jing start na ublei ta la pi pa ne ke jing start na ublei ngai ka jing em ke jong fi kan long ke jing em ka ba kharoi kan long ke jing em ka ba paho pahai ka jing em ke jong fi kan long ke jing em ka bala kerku ka yeng ke jong fi kan long bala kerku ka jaka trai ke jong fi kan long bala kerku ka shnong ke jong fi kan long bala kerku bar ka rihi kan long ka bala kerku la pidan ya kata ka jing start na ublai to ngai au trai la ka dohnud baro wat chania halaka jong ka jing champang ke jong fi wanam shimrai wot ngas ngo ka por dan na preng jong fi do kam do jam do let's say do lok ru pi ngala rang ba ngala temen menta baro kila kran ben yang let's say do kon pim dan kon let's say utram pat ai kon ya fi wat judo men sim ka ban ong fi kemen hau tra hala ka sngi kemen ba nget ru utra la ban le kata la da pi ong oto ka shong ka mon jong tra lu ai mai na ka ban ong fi la da pi kwa kon si sha la da pi yam hakmat jong tra
kumba kahana kalayam boleh ai khon fi lalu fi ong ka biang hi melelai trai ong to fi hun kum ta ka biang hi kum ta ro re ya ka ba fi pano boleh ngeit utrai un ai ka jing kwa ka download ka jong fi tadi ta kwa ba nong fi ka ni ka sngi ka mentala da don preng fi fi la set ka la ka jing fi ong ka ba nga ka ba bang ni peniap noi ring li din pasi no how to lie na kwa ba nong shop le ka ta wat choi khtin jo boleh ong kum no la da ka wan ka problem ka ta la da pi do kam wat ka khtin jo boleh le am no ha bang do kam ke bang de ban le ka Bible ko ong ka ta la da ka ko simple solution nang ta ong ka Bible ko wat shwe ki hima ka jong blai ka hok ka jong ki baron sa lang tam pi ka mo pi wat shwe yo blai ka hok ka jong wat shwa bu shwa yo blai nang kong tapi bu shwa yo blai nang kong ka jingkar khu kin bu fi na din ka ta bi simple solution la fi sngo si fi sngo khu slai ka jing im jong fi sngo ship ting kwa ba fi wat you shim ka no no decision what you shim no no ka rai se fi ong bu soi tan ong ba ba yap no ban pen kot nei le ni ne ba ban le no ne ba ban le am dai le se u lok u e pi soi tan ong pa le yu shim na de we u lok le yu u lok jong pa la e no am le shu de we tam bu shu asm bai la biang le yu hey kam de yo tam shu asm bai kwa ba no fi ka jing im kam de tam shu asm bai shu u lok no no tam shu khon le ka ta kata li ka kam long ka badai ka kum ka tien ka jong blai ta de heng ta la phi wat ka tien ka jong blai la ta fi nget ka tien ka jong blai ngai la fi nget au tra ka dohnud baroh am u blai so ra u breu badai biang ka jim ka jong fi u tau breu ba e chuan kong u blai ba banang ban e ru ya fi u badan kata ka buram u badan kata ka nam badan ni kata ka ya kata ka spa ka po badan ni kata ka spa ka po ba jam sim le su badan ka spa ka po ka ba jada un ai be u blai fi da ba biang tam tadi ta u blai ju ka ro breu ka banang fi tadi ta fi wat ka tien ka jong blai kam ganti ya ka tien ka jong blai ka jim ka jong fi to shania how try da ka dohnud baroh to nget how try da ka dohnud baroh wat shania alo jong jing champang ba ru ong ni ha glanti baroh to apply u to pen bet glanti ya ka jong fi dan jing le bar khoi pla su tra ka long ta glanti jong ya tho su tra pe sa ka long ni try mengatip utrai ong ngan pen bet glanti ka jong fi ka jinti jong fi ka kan riang glanti ka jong khongwan palat ka tan utrai ong ngan pen bet ya glanti ka jong fi ki ba khoro kharam ngan man madan ki khongwan baroh ngan pen bet ya ki ong trai ta ya tho su trai nget utrai na mar utrai ulong ka juba u jisu udai ka juba na ka manta ka ji im ka jong fi ba ka tien ka jong blai ka de ka juba na ka manta ka ji im jong fi ta ne ka singe ko abang fi wat judo jinkerman wat ju small touch man shakri blai wat ju small white man le chi jing shakri ko abang fi wat ju touch ban duai wat ju touch man puli ka tien ka jong blai wat ka khmat ka jong blai man la ka singe wat ya ka tien ka jong blai u blai dan ai ban kran ni fi bala da fi wat pin lap ba fin shem to wat da fin sa shem ong ka tien ka jong blai fin shem ya ka lenti ya ka ba blai un play ya ka ta ki jing le ki badan ha ka jing em ka jong fi la da fi wat ji cha fin shem ya ka juba ba ka jing em ka jong fi la da fi la puli ka tien fi tiet ka ba nong fi ka ta ka ba kat no kan pra kan pat bet la fi la tiet ya ka ta da ka tien ka jong blai Marketin ke jong blai kalong kum ternam man prat jin wadi mau siang tiet da ketin ke jong blai un pan pra pum ya ti chi e jo fi baroh ngai trai un khu fi ke ne ke sngi ke momenta ban ka kwa no fi wat judo jing kerman wat chania ala ke jing champang wat chania ala jing start jo fi na marba ga ta ga la ban syukur fi anytime dai to ngai trai da ka jong ka download jo fi baroh plai klenti ke jong fi plai ke ke baroh how try to un bet ya kalanti jong fi baroh ngin dua ya ne ka por ka momenta try ne ka por ngadap da ka jingkemen ke jisungo ime habanga sngap ya ka tin jeme habangi puli ko try shisha ka ai jingkemen ka ai jingkermen ka tin ka jome shisha ka on to nget out try da ka download baroh ai ben ki kon jeme ke nget hame ko try da ka download jongki baroh da ka download baroh try ai ki bakinum shania ala ka jong jing champang ka jong ki ko try ka babel ka ong ka suk ubreu ba shania out try baru ba ka jing shania jong long try ka mo long bala kar khu yo to ubreu ne ka breu ki ba shania teli telan hame ko try long bala kar khu ya pi long bala kar khu ya pi long bala kar khu ya pi lada fila shania out try hallelujah bat ka baga jing shania jong pi ka long out try long bala kar khu ya fi ga ne ka sngi hallelujah try nga dwai men kar khu ni ki kon ki jame dan na preng juki ki dan na preng ki jing e ki jing le jing pang jing stam preng ki jing do ki ba per ki jing so sat ki jing khongwing khongwan jo ka jing ke jong ki ko try nga nget aba ki sham ya ka tien ke jong me tra aba ki nget ka tien jame ma ai ki ka jing start ma ai ki ko try ka ta ka jing sham pang ma ai ko try ka ta rai ka ba dei ka ba ki kin sham ka jing juki ba try nga nget ke kinom bakla da le
ru habakila shania go trai haga ktien ga jame habakila shania hame baroh ablay kedua yang kerkui fi wei baroh akan ga sngi trai un kerkui fi pidan ka lawai ka bha pidan ka lawai ka pernai pidan ka lawai ka blay un le hado pinda snow pla shisha ya ka ei ka blay la pen kre anta jong fi kedua yang kerkui fi wajdu jinkerman wajdu snow tight men shakri blay wajdu snow tight ban mani u ban le chiki jin shakri the long pi ki breu ki ba eat ban money u try ki ba eat yo jisu ki ba eat ya ka tien ke jong try un kerkui fi pinang roi man la ka sngi pinang man bha la da ka ni ka sngi ka long shisha menin kam biang ka yo ka hat men ta ka sngi kan biang ni ka yo ka hat jong fi men ta ka sngi kan da bha hadu ka ta fin da lengo ke bo bleu le u try un kerku na lami customer na mi in sap ngi na stay ni ste un kerku ya fi ka ni ka sngi un kerku ke jing em ke jong fi kan o la fi sngo si fi ko slai men ta ka sngi ke jing suk ke jong try kan one ha ka jing em ke jong fi ke jing suk ke jong a ong try ho nga bu afi ke jing suk ke jong nga ai afi om ko ba ka protei ka ai re nga ai ba nga ya fi ong try hallelujah pinyo jing suk ne ka sngi pinyo jing tengen ne ka sngi jing e ki don re kita ki ja no wa wala pi don ma kana hapren ke jing e re ka ta ka jing e kanom la shim ko slai afi kanom long shuk ka ta ka jing kit ka ba khia afi re try ai fi ka ta ka jing sting na do ne ka sngi dwai nga ker khu fi baroh long bla ker khu fi ha ker tenge jong jisu amen amen hallelujah try ker khu fi long bala kerkuri ke kerteng jong try ngeit try dan kerkuri fi shibon ngane ke sngi wat kuslai ngeit au try da download jo fi baroh wat chania ala jong jing champang aglenti baroh play try tu baik kelenti ke jo fi ko boleh shibon nge sai sham amen